kia nimla ban penbiang dikali yu te taga spa kali yu te taga hotel kali yu kata la ka kwat ka kia nim don ngaju ong bon sien ba ka kwat ka kia kadi badan kam na ka benta jumi kini ki badan kam tang ki badan kam tang ki bidi ki basic needs jung ki bri ka kwat ka kia ka badan kam ya kata nim yo free treatment ni la dang yo ni shilong tang men shilong tang ganam Nurai ban ong hi kata kacing sumar ka bacanai nim yo ki ong bet bangyan biang dang menen dang wan ka we ka bri ka basakut uthar ni ngong ko kong balai piwan hang ni bali pin me tanga pc ki ong doktor tang ka dawai ban penyak dok nim don ti ki phai ni civil ban ya bali civil ni la kot nang ni kan ni ken ka de ke ka bang wan ni da ka men sim ko da smok ya da datang ya ka kot ka kia nim la ban penbiang ti ka le yu te ta ka spa ka le yu te ta ka hotel kali yu kata la ka kwat ka kia nim don ngaju ong bon sien ba ka kwat ka kia kadi badan kam na ka benta jumi ki la ngim kwat kum nung ni toy hotel kum nung ni ya pen kam yi ki wei la ngim don ha pen ka bet ka ba kwat ka kia na ya ka taru ngim le ubaduk ba pli undong rep u haban let kan thi no wei doktor shwe doktor private bambiang ki dawai bambiang ki injection ki drip ki hapsi na bar kini ki de ki baro ka banga kwa ba ka sarkar kan yu i ya ka jing ka bangakum ka doktor ka baju don men chwa ka kam sarkar men tang la tre ka kam private la ra mangi ki ba tre ki private ni la ban penbiang balai te kini ki government hospital ni la ban penbiang ki babon ki ngin hap thiet na shabar ki babon ka dret ngin hap thiet na shabar ki na dong shudong ki ngin hap thiet wat ki dawai ru ngin hap thiet na ba ki me ken ka de ka jing ka banga ong ep ka bangaru kum ka doktor ka bai tre si ki than no kan dong ngayo i ki jing ki babon ngayon ka jing juki babon kam tam kita gi baduk ki bajinja talarang ngin chu snap ngin chu shong na yen ku menta bang apet ngong ni ki brio ki aduna ha ba ki let menta shini ka jaka ngong nga bali kim perkhat se na ka benta kari kan ni kan ta na ka benta jong baro kan ta ya ki imlang ka salang kan ta ya ka kom em juki kon samla ha bang apet yu ki kena ki badon ha pibi ki bashaken ka ta ya nga kum ka kon samla ka ta ya nga kum ka kon samla kan no ki jing pang ki ban mi hakam met ki jong ki jing pang ki ba kinom la shu ki ba kinom la shu ban yo e kata ka jing suma ki ba kinom la shu ban yo e kata ka kyo noi mental la pin mi kum ki ne ngayo hil in ba ki khot ko bor ki ong ba ka ni ka de ke ka ba ka ne ka jala ka jongi ka pau nam ha ka be dei ba kata ka jing kemet ki ni ki mut dor ba kata ka jing kem ki khatsi kum chatan rat kum chi thai lat smith ka de kum ju ngong e pm kam dei larangi ong ba ka de kum ju kan bhaban khot ki ki nong kem khasi ban employee ki hotel ki spa yen khot ki nong da ni yen khot ki men ni ki thai ki kwa ki men rio ni ki kwa ki kon samla ki kwa ki kon samla ki bale style ki ban ta ki ban pin kan ni hatu ka man rai ka jing jot udan we unang yalam ubang kan ni ka dei ka ta ka bakari ka jongi ka pau hatu ka pau mo hakata kaliang kapau hakalyang kinong kem haba la rogadong kajing kenchie kine ngalayu ki ba jam da kata kajing kem ka jongki ki ba shuta rawai ka to kam dei ka jo kum ka tu ka ba ki plan ma ki ban employee ki kanun samla ban let ki tu hotel ki spa hang tu ka to ka nang ban tharoy ya kajing sni ngat nuat banong punta ngala let lot chiking chaka baro ngala poi ka Thailand ka no sin ngala let ka US ka no sin ngala yo i kajing sni ngalayo i ke jing sniu ka ba mi hakom ke to ki chaka talada ka jo kan ja hangi kom ba ja sha Thailand kom ba ja sha US ke ban ja ti ke ga ban ja mi hakata ka por gin se yo snow ye ki kmi ba ken lenyar ki kpa ki lenyar ki khu ki kmi ki lenyar kim tem sho ki kon jo ki ran shano kare ka ni ka bang ong la da mangi ki bla don ka jing nang start ni don ha ka bor ngem yo i ye ka jing sniu ka man sami na ka ni ngam tip ka ishu ngi ne kren kare ka ni ken ka bang wan ha ka ni ka por da ka men sim ka ba sokia da ka men sim ka ba sokia nga wan ngi ba nganget nga lawru ka shakri ka jong blay ka ba yang ban ya lap ka tin ka jong blay na makata nganget ba ka jing dwai jong ki ba bon ka jing dwai jong ki ba jajar ka jing sha jing it jong ki ba bon nganget ka ni kan wan ra ka juba kan wan ra ka juba ho chi sen bet ka long ka ba e ban pen kalai ka to not mau jong ki ni ngai ngam ong ye phi kam dei ka bamla la rangi long ki berenti ban shakri ban dwai shebraham kanum long ka bamla hakakti jong te badan bor
ulah ban pentelam yaki tangai klemat iba tang daki minute tang daki second nama kata nganget bau blay jungi on ahingi ka jingjok kali tang kapor ka bangin yai up bang nganget ka ngi dang yai up ya kapor kay ka badon kami ngi bangin le kalong bangin pendam ha ka jingdwai bang ada kwa ru ba ka jing sha jingit ha ka wegas ni ngin wan ha ka ga jaka bangin yat shim benta lem ha ka ga jing ya sha jingit bakanum day tang you way arnut Ray barok hinawan la dagim la barok sisi. Hinawan hakani ka jaka banya sya jingit banya dwai shirham na magani tang kani ka bau blay wong. Yo kenjau ba kumuni onom la te ban be ban rab ding kong ye ka jing sniu. Ka dai tang da ka jing dwai ba ka jing sya jingit. Na magatang adon ye ka jing kermen ka batang mau ubala ban pelat jingi. Na kum kani ka banga snow kalong kum kanem sniu ka ban up jingi. Ka dai tang kini ki kentien ki banga kwa ngawan hakani ka jaka ban ai kini ki kentien na mga don haye nga sopya ngat bahanga don nga krani ka juj ka ju nga san ay pala ikitu ki kon samna baleti gin habya lingbay kani kalinti baleti kita ki badan hakabor kimla mo ban snow yaki kimla mo ban yo i yaka jing snew kabala ban wan rong hakani ka ri ke jungi kay ite ka bal long yaki bekin long hadu katni loi tang ko we ngatip bagi don ki bojeng dom ki batrai hapo jongki ki bakang yaki ki ba pen mala yaki khamat ki jongki ki ba pen dom ya ka jengmot ke perkhat ke jongki ki ba te ru wa yu thlit u jongki rai ngadong ya pi ke nom la ban job hak khamat jong tau play obama phak ba pi ban mangangi shakli magatangi don ni ke jengkenan ka bai tang ka jengdoi bat ka we ke si le si ngin ya renti lang in the one bagi sim mental lang ha ka ni ke jeng sha jingit na mangarong ka don jingit nila ka jong kari ka jat ben riu ka jong ngalapoy ka leng saudong ka partai rai ngadong ye pi habang ka don shanu ngakan mau bet nila ka jong kari ngakan mau nila ka jong kari ngam kwa bakari ka jongi kalong kumni ka bakalong ngakwa bakari ka jongi kan kiu tumba kiki